long kibaya khot yeng sngoba perlok hi klem jingkren nyum pidin nam ka jing khot yeng basa kadai ka jinglong ka ba hukum bat ka bala kentu kan balle aka bible umasas le uda ais nan da ka hukum apo exodus kal nang ba arf we Deuteronomy khatsa arf pra rap khandai wai ka hukum kan ba pidai ka ba pintin mlien ye kan ka jing khot yeng basa ka jing khot yeng basa law ma kadai ka ba nyokor ba ki brio ha ki por na ki por ka bible haka jisisha haki than jo ka near east ong no ka middle east wara begini kisni o mentaro kirang penmelian ni culture jong ka jing pediang sngobha no sa ki yeng pan khot ni pediang sngobha you know biya ka bakin sa sipora ka yeng ka sam jong adong pri kade kham tam ek bede na ka jo ka jingat le kade ka jipin paw ka jingit ko bakraw ba ya ka jing khot it yeng basa Nilong kan bakade ka way na ki jinglong ki ba kinong alam balang ki ban don larang nga ko munang alam balang ngam ik bin khat basa iki way ka jur bha ki jinglong nong yalam lo jo kata ha ka jing tho nong tho skipru khat lai ar wong kum ni wat kelet ben pin i ka jing ik kinong way na ma da kata la don ki bala pdiang sngo bha ki angel kremtep kanuksa kan sepang jo kene dewa abraham bad dewe ulat akan mau warjar khatra barang tu youth convention ngade convener tu ka youth convention ni bolong ni po lo bunai tinong wan sa amit kila pois balai spa ye man ni lai spa tam kan mau show kat ba ki long yeng jeng ki para mengi jeng ki bala ai kerteng ki kle brio ni la nyau khat ki rong tang si spa tam si spa ar pom mat te ki bawan padu lai lo marsteng Hadir bang nilai lembuer ngilek kumno ngilang bagi perkat dek bangin si perung bagi sepok yang mana pensa ren dalam pentip si pastorong ba yang apa selai tilet pastorong ba irung yang man kut ki yeng jadi perame dan ki bang klem ai kertek ning kongru ha ka jingkran jing pastor ki lai pediang Padang ki long yeng lagi bang ngilak tak sangut handra hadin balai keren bang kila pediang palat ya kesangut dan kila pediang sok sangut along arpo yang ngantip leng ka yeng jengah kelak menurung kat lai ponguru Sakuman makadan kum kata. Sakuman makadan kum kata kajik sekri hari kebalang mengi pedang subha ki wira sikilung ji jengi. Harai ngam kwa ba penda ap hadu dawan ong mengi jenang alam. Kene ben mi hin api ke. Nidan ka ministry hang ne songo yublai. Ya ba pe dikan si sotun na kam ta jang kane. Ya ka ban ai ki ke yeng, ya ka yeng ne kam ra jang pi le si ka ban song ne batsa. Le si kum si basa si por. Ken ma ni ko wai. Haba pi practice ni ko hospitality. Ini kecing kot ngobat kam day pat banle da kecing keren kenyum. Hani wow. Kalau enggak baik tamale kum no kabalang pat kalambu baik berhenti. Ani kesimpor ba ngala dulet ke jiseng ngaleng kamle stay kam slam ning gini ki wele ani wow. Lane bikaren kenyum sakani ani ka tak ya ka plat ka jonga. Lada bidan kum kata subhanai khot hiru. Akan maun ba ngalisa ya ka we ka jiseng sa ka tanyuar. Thì kita aja pernah mengenai kita yang bisa mengenai kila ai keberhatian ani wow ngalakum utus im sendan ngatia ke muslim ngatia kain ke muslim oh ngatia ada bang bang tak jauh tia angta sibet kumbar baji kualit sebar ngaki tengah miyak lingba ke bayi i kamera sejar sibet kat bang nang yak angta kompetitas kamera sejar amar klemdan ke perda dan mengisini Wow mai i kita kita khot ke yang bar khot kia tia ha kamera sejar Kalau mengipat tia apalong kumkis im kepelong inga manum ya tia syu berusimeng ngawan ngaperkat no ani balai basya sor jengi pat kamlong kebalong sana ngamtip ka dungun ki tia ta mangalai baka jinglong kapnya bagi tia tang atai kamera kata
Oh, nyimdai ben pedang sngobha yano shiki yeng jonga jong pita na kadao let's say bakir kin pedang lam yangi jisu wong wal le bha tang te le bha phi dai rangi dai ban le ka ne kan da ka jitmu jong ka jingkwa pendan borom no ya oblai kata ring sikri ha kalau yeng jigi perang ngat ya kalau yeng jong ka balang